Kim tri ka kam. Ai merwan. Kat bagi pada pendengar. Kakam tri ji tang Menteri ka kam dia Adu bandar kerlabat ka keteng yang bertem. dawan beli nak bertem de kemut sa. Play dong sesin. Nila ada peniai aslam. Henry gajing thok pakadai. Mentaka sengi. Khat artarik. Khat artarik benai Feb 2022 kadai. Kum ki traisnong te nakaliang jonga kum kesang nok tumi da banta jong kesnong aku bandawatang bab kin penkela ya ketika senbut ke namar kade ka subsentar narang tingi kuak bakin ai ka subsentar yang bari bat kum na ka liang ki kam ki jamru ngi kuak ba kin thep kam ya ki nong snong jongi hang ne hanyang bari them namar ba kene ka ying kadon hang ne snong hanyang bari them hi te kum tangi kuak ba ki kun samla ki jongi ba kin yo kam yo jam keng Kinong song jong kasnong nyang bari Ribhoi district menta kasngi ka khat ar tarik rempang ar hajar ar pho ar kilami pajba ban persha e ka jingthumu ban play pajba no ya ka chaka ai jing sumar ka sub center han nyang bari namar ka jingbam yahab ya ka jingbu kerteng ya ka ni ka chaka ai jing sumar ka balabu kerteng da ka narang sub center katba ka te ka chaka ka badon ya ka te ka sub center kadai ka badang hab hapo upur usam jong kasnong nyang bari Kumta na kaliang kipajba nong snong kiladawa na ka sarkar baka dayban penkela kerteng no mardor ya ka narang sub center sya kanyang bari sub center bat kila ai por ka sarkar kumba artayo lam kumta na kaliang ka jongki kila berngam ban khang tala sendon ya ka te ka chaka sumar katba ompatla ban penkela kerteng bat na kaliang ki samla jong ka snong kila pendamru ya ka jingtho kabatho narang sub center dakarong subcenter bet ka wepat ka de ka jingyo kam hani po ayo ambar ba pe tang kam bari baria kom ki chokidar ki ayo kim ai rang ni kani ka subcenter ka don hapo yang bertem tige ki bro ki ba nong tri bari baria ki la am ban ai naka snong hende kim ai re weru te ya kata ki ni kena semla ni dawa ba kin le nok play na ka district administration bakin pe phaya ka kin kam jungi te tang kata hi Henry pat ka kerteng pat ka don ha narang dia kata ngi persak jur naka seng sembla department ba kin chimkhia pat ba ngi ai pori ki atio ba kin finalize kini pen baik kini ka kundum kendram ba kin pen kerlano ya ka narang sub center syaka neng bertem sub center pen kerlare khamkloi te ngi haban khang ya kani ka yu ka pc ka functioning jong ni ka pc ngin khang tala hadu ba imyo ka insurance na district lune na ki bahe bahan bape ya kani ka yu tangkatai tula nakaliang jonga pa ban keren khang kane ka naga snong ndera nakaliang samlang yan ni don ga jingi teli u gi samla bat ki snong hi ta ka daw ngi wan ni wan protect agane ka jingle jongki ke jingle menthi jongki kim pen skore yang ik nim tu kata ka jing le jongki ka nem taksi nakaliang jongi ta nga rai bit bangi nakaliang jongi bangi de ban bon bit hi ka ta mata ka singi khang bit ya ka te